Ka IGP Point. Ha Shillong, ha IGP Point, peit kumno ki pynkhreh ka jingpynkhreh Christmas ha Shillong. Smart City. Kane ka dei ka Smart City. Peit, itynnad ham. Ka sorkar. Utei pat u dei Christmas tree uba don ha IGP ha All Saints. Phyrnai beit khrek. Mynta ngin leit nangne sha PB, ngin leit peit kai kumno ka jingpynrem Christmas mo. Peit mynta ngi la poi ha PB mo. Te ka Assembly Building, peit ki la pynphyrnai khrek da ki light. Na ka bynta ka Christmas ki khrek kito ki light hapdeng surok. Ki la ker, la shna tang ba ym pat lah ban pyndep, nga tharai shuwa ka 25 tarik. Te ki la meh khrek. Mynta ngi la poi shuh shuh hangne hajan Centre Point. Phi ïohi kito ki light, kito ki kseh. Nangta kito ki kali kiba block namar ka jingkhapngiah ka ïew ba ki wan thied jingthied. Shillong Centre Point. Ka dei ka jaka kaba busy tam hangne. Peit katno kumno ka jingpynrem Christmas, itynnad bha, peit ki briew ki busy. Ki taxi. Itu I love Shillong. Shon dur bun bah hangne ha Police Bazar, peit ka jingitynnad. Khyndai Lad Shillong. I love Shillong. Peit ite Christmas tree ba jrong tam ha Meghalaya. Wow, wonderful. Wow, ki light. Wow. Peit jingitynnad, jingithiang, wow. Hato ka Malaysia ta sha ïew. Centre Point. To ki makhar de bilun.